U Trai, U Trai. Shisha yero ika kerteng ke jong Jesus Christ. Namar ke deka kerteng ke badai banyo shisha. Ya ke jingero, ya ke bula le, ya ke jim ke jungi, ya ke budang le mentaba di ke budang don ban le. Oh ngiro shisha ika kerteng ke jongu. Ya ke ni ke bala le baro ruani isha tak ke jing bah ke jongu. Ya ke isha ke ba crowd bala le ke ba pela. Ya ke ba teng im sungodan hok ru ban yo, teng im sungodan hok ru ban pediang. Henry utrai ulale shisha kat yi kita ki baro. Namar bu iet yengi, namar baga jinga egi juga dap biang. Haga jim jungi aingo shisha yo Jesus Christ. But deng ta ka kerteng ke jungu ke ban yo yaro halakas ski. Tadi naga sam ru ka ong ban aduk men step, aduk men step no. Jung ke ski ke kerteng ke jung try ke ban yo yaro. Shisang yero ika kerteng ke jung try. Bahkan ika por ka mentaro mo, lang bahkan ika mystery jung ka Potternet, idon man pen snobiang ya pi ika khubor step. Ke khubor ke ba kemen ke jung try, ke khubor ke ba aimen sim yangi. Panganget ke ke ski. Ba utrai run ke khu pi leng ba ke ke khubor ke ba pi sha skor menta. Dan na preng jongphi pi pet nang ni ba pet keleng naga perthai bro ko nga aingo yu blai nam ta jongphi na so iet pi bagi de iet chi sharu naga jing iet ke jong jisu pi. Bagi de dwai bu blai nang khu pi blai nang ai fi ke bormet ke ba kot ba khia ya men sim ke plo berhem ban yai shkri ban yai ro ya ga kerteng ke jong utrai pi la long ke jingker khu ba pi ne long ru ke jingker khu ya ki ba bon ki men sim ba dia ke hima ke jong blai tadeng ta ai ba pinang yai san na ke ktien pinang dap da ke ktien pinang long ki brio ki shlur ban ya lap ke ktien ke jong jisu ke gm ke jong pi ke jing pla ke jong pi ke de ban ya dei dor lang ba ngai try unang penen kam unang pen sle efi nei dang pi ki kon ki kti ki jong pi ka yen ka sami bro ka wai try unang pen sle unang penen kam ya pi baro lang ba ni ko pon kwa man kren ye ka wai ka subject ba ka long ngas kwa akli ya pi kumno ke jingiadei ke jong pi bu try kumno ke jingiadei ke jong pi bu try teng yong ka biang teng yong ni sno kumba ngla jingai no try dan na preng jong pi yong ni shisha nga ngamla shu ban dwai ko men shwa ne ngamla shu ban por ko men shwa ha woi dei ba jing dwai ba ka ktien ke jong blai dan preng jong pi yong la bun kam pala store ani shisha ha ba ngapur khat kata ke jing dei ke jong ap try ka sno ko la jingai ba tadi ta ngani ke sngi kwa ban pen sno biang pi ba kata ke jing dei ke jong pi bu try kanang jan biang kanang jan ba kumnu pila ban don kata ke jing dei ke ba jan bu try kumno pinle ba kata ke jing dei ke jong pi bu try kanang jan ba kanang klan ka ban kong e ka long be bu try ong bangin doi kalam da put ngin doi kalam da put tegari kata ka benta ke jong i am ka dei be bangin shu doi ke jing doi ke dei ka connection ke jing doi ke dei ke jing dei ke jing doi ke dei ke jing ekran berkum ta ke haba ka don ke jing ekran haba ka don kata ke jing ya slok haba ka don kata ke jing pliu jing mut haba ka don kata ke jing ekran hapdeng ki arngut hapdeng ma pi bu try katai ka kren ba ka don ke jing dei ke la phim dan je dei pinya kren kumno la phim dan je dei kumno pinya kerpat ni na mar ba pi don ke je dei tadi ta ke pinya kren ba pinya kren ba ktin jublai kong le chiti men kong teslini ke nong basan ke khot ba khat jok ong dwai klem da put to ai pin dwai klem da put ba kata ke ka point ke banding kong ba na ba nga pet yau wei ni ki shakri ke jong blai na ktin ke jong blai i shisha ya ke jing dei ke jong bu trai bu tau dei u David. Baka Bible ka ong baka kerteng David ke bamut hi beloved ni tau bala it the try. Beloved u bala it. Pet ya ka kerteng jong i men jong u ma udan Eliab udan Sau Abinadab udan u Shama kini diki sipai ki baya dan ha ka kenhun ke jong u Saul. Kini ki sipai ki barang ba sipai sisa ki ba pau. Ka kerteng ke jong kir ko dan ke jing dei bu blai. Eliab ke bamut ublay bo kupa jonga. Ublay bo kupa jonga. U Eliab udan ni ke kerteng ublay bo kupa jonga. U Abinadab ukpa ubaai. Shama ublay lembat ngi. Kay i ni ke kerteng sisya ka basngo tiang ka basngo bang. Henry abang apait na kaktin ke jong blay per ngai i. Baga jing day kalong ka compare ka day tang u David ba ublay. Kini le say kila bandon ni ke kerteng ke jong blay. Henry kim de don kata ke jing jan ba ublay. Tadeng tangi i o kidon naka kamshi pai kidon ka kerteng mo
iliap ka bumot ublay kupa jonga. Hoi udan ya kani ka kerteng. Henry umdan pa kani ka jingiadei. Balapau hakata ka por buya kun bat Goliat de. Lada ublay udah kupa jong la de ban sung scam de unen kong mantur de. Syakata ka thama. Henry ngai hoi udan ka kerteng tang ba umdan kata ka jingiadei pat. Hoi ka kerteng ka dei. Ublay kupa jonga Henry. Ikum ba ublay umdei kupa jong ulane ma umdei utau kun chong ublay. Ikum ba kamdan ke jingiadei. Umdan kata ka jing sung scam, umdan shisha kata ka jing pentikina ba ublay udei kupa jong u. Ni Abinadab ukpa ba ai. Lada Abinadab rutip ba ukpa ba ai. Kamu ulat dei bentip ba ublay ula ai Goliat. Na kamanta jong u. Ya ka ba unyo un penyap, ya ka ba unyo senan ban penram ya u. Ublay ba ai re uklem ngat ya ke jing ai ke jong blay. Uklem ngat ba ublay un ai ya ne unong shon na ka khti ke jong u. Upet yap ban ke shep tieng lang. Kumbu shep tieng us im sol barok ni shpair ke tieng lang. Ni ka kerteng jong ne balai usama. Ublay hang ni, ni utrai hang ni. Usngo ba ublay umdan ha kata ka por ba ke jing e kawan. Ba Goliat wan ki pet yap tang ong fi kim sngo ba unir usama ukerteng usama utrai hang ni henry usngo ko ba ublay umdan. Tading ta ba David wan sakata ka thma wa ki kran ben ban David ne ki nyo ben ban David ki ong no. Abang plan ni ka por ni ka kitab ka baning kong Samuel no khat nyo mo ni ka khot ka ba arfu pra. Tiu Eliab umen ng kong jong u la yo sngo abaw la kren agita ki breu. Maka jing bitaru Eliab kala me alep yo David. Bawla ong melawan her shani balay. Bal mela ino ba no iti kiniat gilang brot hagari klau. Nga itu ika jing sarong ka jong me. Bada ika jing runar ka donut jong me. Namar melawan her kenang tang ba men yo i ka thma. Tiu David ula ong ngale ayu ti. Balay onam dandaw. Tiu la paino siya wepat. Bawla ong ya ka ju ka ktin. Baruta upay ba ulay tu pat hagi ju ki ktin kumba mensyua. Piu David wang akwa be mania kun de. Ni Eliab le sengo la dom la bitar man kuli balay muan sini mel i ba noi tikilang brot. Ki ba khindiat ka gari khilaw. Wang ai ki jing ta ka jing runar ka donut ke jong me. Mo. Ba ka jing sarong. Unang mudur ba bau sarong tu David. Oh David umdai bu sarong re utep. Ba udai ubala it nuk trai. Utep utrai it u ba utep ba udai ujong trai namar man la ka por man la ka khlep mat u David u yakren urwai u mani udan be ka presence ke jong ublay utip ba udai ubala it da ublay ba si sha utrai ong yang ni ka way u i u David u i ka donut ka jong u hi bo ong u David udan ni ka donut kom ke jong a namar ublay ba u David udan ke jingiadei ba ublay mar ublay udai ublay jong ke jingiadei. Our God is a God of relationship. Baru David udah ni ka download jongga relationship. Udah ni ka relationship ke jingiadei baru blay. Tagaday kata udah you beloved jong blay. Namar udan ya ka kerteng bat ya ka jinglong kumbau blay udong. Tading time u David ke jingiadei ke ju blay ke jando kata-kata. Tading ta u ini Goliat tieng. Utip bat bu uni Goliat longi eiru hakaman u blay jong u. Maru David uju dan batu blay uju i ke kamba ke jong blay uyo i haka spirit ke jong uyo i ya ke jing krau ke jong trai ke jing klan ke bor ke jong u dan itu now bo David uto ke sam arpunyo ong ba trai ulong ke jing shai jong a ba ke jing penim jong a yano ngan shep tieng u trai ulong ke bor ke jing penim jong a yano ngan kau et tadi utip ta yu trai ui thu te utrai mar ni ke jing dei jong u em ajan do kata-kata udai berduai, berom tang berduai, udai berwai, bermani, beryero, utrai. Jadi kita kektin ke jong blay ke ong mo, lalangi pulih ke ni kepor, na Ephesus lenong ke ba san mo, ke ike bangi di bende ke ong kektin jong blay kum ni. But tuat long pi ke bebuat de kawan, haka badon ke jing kenwin henrei to long ke badap do men sim. Da ka bai keren perlok akisam, bada ke jing ruai bagen jaman sim, da ka berwai, bada ka baken ot, da ka donut jong pi utrai. Daga ba aingo hala kesngi namar ke baro hau blay uba kupa haga kerteng u Jesus Christ uba utrai jongi pi upol uto ikane ka way walong bu buat da ka wan mo nriki badap ido mun sim bakut marba ha bakadon kata ka jing buat ka jing kwin ong ka ktin ka jong blay wong to pin long kita gi bi kren perlok
hagi sam pada ki jing ruai bakin jam sim da ka barwai pada ka ben kon ut da ka donut jongphi U Trai tading ta kata ka ki Jingiadei da ka barwai da ka bakin ut da ka ba mani da ka ba yero U Trai padam ta kata da ka ba aingu ala ka sngi aka baro au blai bo pa haga kerteng u Jesus Christ putra jangi ta ka ba ngai aingu bet kata game ka keren ka Jingiadei mengirwa ngi mani ngi yero Pading tau Paul Ukraine moi kata na ka siti beneng kong ka ju sigi korin gani kala nong ba khat sao ka khot ka ba khat san ka ong ba an sa le kumno ngan duai da ka men sim ngan duai da ka jing shem phang ru ngan ruai da ka men sim ban ngan ruai da ka jing shem phang ru pading tau ngan duai da men sim ngan duai da ka jing shem phang ngan ruai ru men sim ngan ruai ru da ka jing shem phang kalai ka jing duai ka jing ruai ka jing mani ka taken ka wan ra ka jing dai Tading ta da ka ba aingo man la ka singi dangi pule ka ktien ka jong blai. I osno I ka ktien ka jong blai. Ka ktien ka jong blai ka keren yangi ngi pule ka ktien ka keren yangi. Bara bangi dua ngi keren mangi u blai. Om tang u blai un keren yangi nani om tang mangi keren u blai. Ka jing dua ga bangi keren cho u blai. Na ka ktien ka di ka u blai keren yangi. Tading ta pule bat duai. Ta ka ta bat karwai bat kamani bat kayero. U David long kom ta usung cho. Namar habu duai bau mani hau ruai utip u blai ulang hanjan jangu u blai udai shau to bo jangu takde kata wi kendu jing jing ale wi kendu ya ka kumno ama ka jing utip bai bu trau dan rekat batu tada ju shep tieng trau long ka jing shai ka jing penem ju ong anam shep tieng trau long sha ka bor ba ka jing penem ka ju ong ya nong an khau u klem khau tadeng ta ula ban penliem kat uni goliat over crowd ya ka bagi ta ki menju ki bala train ki bala tep ki bala nang menyatalan wat banyelek teman regi dang syep tieng wadu sol usim sol bala slek jong bleiru udang syep tieng balai ki syep tieng ke dau kolong ki jengai no trai ki jengai ha ki Jingiadei kata ka di ji syamo kanang jengai kanang rita dekat nang jan kata nang he kalong bom tamo pi dana jan jungang I phe pi jengai nang ngang I phe ret ta ka kita lagi jengai no blai ngi blai buret lagi jan ju blai ngi jing crowd ke ju kan ta bin jan ba ta Jingiadei ke jong phi putra ai ba kanang smo bang kanang smo thiang hala ke sngi duai mane ya ro play ke tin ke jong blai ya slok bu ya kren batu David utrang mai kata ka wai udai bu ya slok batu blai ta la utip ya jing crowd ke jong blai utip ya ke bor ke jong tadi ta bang pule ru am na ka ni ka kitab beneng kong chronicle ke long mar khundai ru ke khot khat wai ong ne ke jong me atrai ka long ke jing krau bat ke bor bat ke burom bat ke jing la bat ke jing long sim ma baro ka badan ha beneng bara ka khndo ka long ke jong me bat ke jong me ka long ke hima atrai babala kan tiu me kum ukli halor baro ba ke spa ba ke borom ki wan me bat me sinshar halor baro bara ka kti jong me long ke bor ba ke jing scam bara ka kti jong me ka long ban pen krau ban aibor habaro Pi David utok kan ne am kan ne ke jing aingo bat ke jing duai ke jong David maru blai ujan show David maru David ujan show blai talau ktin jong blai ke ong kata mo tuan hajan blai te unwan hajan jong phi kan kata kan finang jan finang I ya ke jing krau ke jong blai David utok ke ne namar blai utip ya ke jing krau ke jong blai utip ya ke bor ke buram ke jing la ke jing long sim ke jong namar blai bu dan ke Jingiadei baru tiap mau play ulah lo ben lek ke paro tani ka por men tahu nom jingai shino trai pinang jan la kasni pinang jing trai pinang kali pinang tuai ya keren mau trai kanang jan kata pinang yo ya ke bor kata pinang itu trai ya ke jing crowd ke jing la ke jing ini duai ni ke por men ta ai ngo e me go trai ba ga ne ke por ke ba men ta ko trai ke por jung ke jing kerku ablai ke ba bon ki men sim Try ni kektian kam sim lawan kum to ku kan Henry ka don ko try ka khubor ya ka me khot igini ki khon ki jame bakin jan shame ko try na mar lagi jingai kini I me u blay u baret bara baki jan shame kini I me de u blay u bakraw kanang jan ka tamenang kraw kanang hajan ko try kini I ka ta jing he bara ka ta boram bara ka bor ki jing long sim ki jome bara ka jing la ka jong me try kuni khon jame try abang ni ka prthai kanom la ko try da lei ru ban pen jingai yakin na ka jing dei bat me ko try kam ke jing trai kini ki ek baro ki baga jim ki long ki badon kam rei ka ba kam don kam ka long bakin jan jam he ko trai aba na ka ktin jong phi kan mi ke jing rwa ke jing ro ke jing mani
กันมีแต่ก็ที่กี่บัตเตยกี่บับฮากี่บับเป็นคราวยูตรายกี่บับเป็นโซบายูจีสุคริสเป็นด้วยเป็นมันนี่เขามันเสียมบัดแล้วก็จิงชิชาเป็นมันนี่ยูตรายกุมตาเป็นด้วยก็จิงชัมพังเป็นด้วยก็จิงชัมพังเป็นด้วยฮะก็ตาก็มันเสียมเป็นด้วยรู้ฮะก็มันเสียมก็ด้วยก็คุยเป็นก็สียูตรายองตัวจันชิงาตกันจันชิพีก็ด้วยก็คุยฟิวันนุ่มจิงไงอาเบก็จิงได้ก็จงฟิบูตรายกันลองกับเทียงบัดกับบังhalaga sengi kanunu ka bor juga jingdom kanunu ka bor juga perthai ka por ne ka bakum kanunu ka kam ka jing trai kanum la man pen jingai ya phi no trai edwai nga kui phi ne ka sengi hagar teng wi jisu hagar kerteng ka bathiang tam ek ka jong amen amen trai nga kui phi in sai syambiang la sai ka sengi trai nang ka kui shu phi ha ta nang jan ba nang yang jan chu trai nga kui phi ku shi bon amen But on this day he says, Ngan